Ka jingjia batriam kabala jia ha kapalau jong ka company Star Cement halum shnong kabala lam sha ka jingsha thang jong ki khatsam tli ki turang ha ka janmi jong ka khat phra trik jamang kalawan jia tang na ka daw ka jingjia ya tangkhu kali kabala lam sha ka jingya be thong u additional superintendent of police ka district upentip baha ka te ka janmi sngi ublei ki pulit kala yo jingtip halor ka jingjia sha yu kali kabala jia hapo ka phalau jong ka Star Cement ha ka ba we utrash nong ulayap hashen bat kabalalam syaka jingki bitar jong ki patba nong shong shnong kumta mardor ki bor pulit na lum shnong PS kilawan poi ha ka tega jaka ha ka bala pha shu shu ya ki bor pulit ki bala pelong ya ka jingto kit benia hadin ba kilawan poi ha ka ne ka jaka kilayo jingte ba ha ka tega janmiet kaladon ka jingjia accident kali ha pring ka truck jong ka Star Cement bat ka we ka kali pick up ha ka surok ba NH6 hajan ka shnong wa ejer Layat hu baka nika truck ka Star Cement balanya ada authorized nong kelaphat kerat na ka nika jaka hadin ka jingjia ka bala pelong ya nongnya jong ka pick up lembat ki weipat bakin be thong ya ka nika truck shadu plau jong ka Star Cement hadin balawan poi ha ka nika jaka unongnya ka pick up ubadeiru authorized nong ulakiu ha ka tika truck jong ka Star Cement barkta kti ya unongnya bat ha ka jing persyang ban phat kerat bat banyak syakmat ka nika truck kala yo yu ya uni unongnya ka pick up ubala klat no hasyen tang hadian kendiat por kumbalai spa ngot ki briu ki badai na kishnong ba marjan ki barat ki tiar pen mensaw kunthop ya ki dieng ki mau kelaya lum lang hapo ka phalau jong ka Star Cement bat sedang men penjulori ka jaka apahara ki kor CCTV bat thombor ya unong apahara kini ki patba ki badan hapreng ka jing bitar ki lakhang lenti ru ban pen kan ria ya ka met yap jong utei ulanon hadian ala ban pen kan ria no ya u shapo civil hospital clearian kini ki pat bhur tang hadin kat tu kan hipor kila thang no ya kumba khat sam tali ki trok ki papenyeng bat ha ki wei pat ki benta jong ka Star Cement hadin kani la pha mardor ya ka kali penlip ding henry upat bhur ula thombor ki khot penlip ding jong ka Star Cement bat persyang ru ban penjulor ya ka kali penlip ding na kalyang ki bor pulit kila persyang ban pensange ya upat bhur ubat mu ban thang ya ka kali penlip ding bat thombor ki nong ap pahra henry upat bhur ula sedang ban ketak kti sai ki bor pulit ki ba persyang ban te lakam ya ka jinglong jingman bat ban a jinga dai ki men sim brio bat ki jingdon jing em henry da ka jingwan poi shu shu ki bor pulit lala ban te lakam ya ka jinglong jingman bat ban pen pra ya upat ba kumju ban pelip ya ka ding ka baklang hadien kan ka jingjia la pha shu shu ki bor pulit sha kan ka jaka kenang ban khangla na ka jinga kan at ka bala ban nang pur shu shu halor kan ka jingjia na kalyang ki pulit kila register case bat ka jingto okit kalaya shakman